मुसलमान 3 बार कलाम बोला, 3 बार उन लोगों ने मुसलमान बोला और जो हिंदू थे उन्हें शूट कर दिया। Kumta perlok pe yakane ka video hado ka bakut bat pin setip ke kabala jia hak to sngi ha Pahalgam bat kumno ki leno ki lapani ya pia arpeu nrungot ki briu hak te jeka kumta perlok uneu khna ubaphi yo I hakane ka video ula don lang hak te ka jingjia hak te ka sngi bat ukpa jong uneu khna ula khlat no namarka jingsha thombor jong ki leno hak te ka jeka kumta perlok sayangani thuyi phi yak kaba uneu khna ulayo I hagte ga sngi kumta uneu khna ulai thu ba kilalai hagte ga sngi sha kate ga jaka Pahalgam langba u kulai dakaba shong ha u kulai kilalai shakte ga jaka kabala atak ki leno kumta uneu khna ula ong ba tang shule sha Pahalgam ki leno kilawan haden shpeune khat 4 minute hagte ga jaka unne ukna ulong ba baro kila phetno bat kila re snap jar ban im yala ka jong ka jing im bat hakte ka por ki leno kila lap yaki bat unne ukna ulong ba ulala ban yo itang arngut ki leno hakte ka por kumta unne ukna ulong ba uwe uleno ulong yaki shinrang baro ban penyakhlat yaki Hindu bat ki Muslim shong hala ka jong ka jaka kumta hakta ka por baro ki shinrang Hindu kila sha siat yap hakileno hadin balapan yap yagine ki shinrang Hindu baro kileno kila ja rangai bat hakta ka por baro ki briu ki yamare hiar ban pan im yala ka jing im unne ukna ulong ba ki leno kila ong ya baro ki Muslim bakin kren ya ka jong ka tin baro ki Muslim kitip yala ka jong ka tin kumta kine ki briu kila kren da ka ba ong kumne kalam banginde ki Muslim kumta ki leno kila palai no yaki kine ki para Muslim jongki bat habalade ka pali jongki Hindu kim nang yak tin jongki Muslim de na ta ka daw bala kem yaki bat ki leno kila paniyap yaki dak basiat yaki daki suloi ya uneu khna lakali kanno ngot ki leno ki don nang ta uneu khna ola ong ba ki don arngot ki leno bat ngilong hadu arpeu ne lai peu ngot bat uneu khna ola ong ba hakate ka por ngi kan mau tang ya oble ngi khot ya ka kerteng oble ba un pelai im yangi uneu khna ula jubab ya ka sarkar da ka jingbitar ka bakrau ula ong ba ha ba ka jingjia ka bakrau kala jia hagne ga jaka ka Pahalgam om shim ladon watang uweru usipai Indian Army badon hangta hakata ka por kidon lagi kem hapo andre kim shim lala ban yo sngaw ya ka jing sawa jong kuli ka jing mut jong kane ka jing kren jong ne khna ka long ba ka don ka kem sipai harum jong ka Pahalgam bat kim ju yo sngaw ya ka jing sawa kuli kide ban bu ya owe ne arngot ki sipai ha Pahalgam nagbanta ka jing sngan ki pai ba ki ba wan jungo kai hakte ka jaka kumta perlok ngim tip hadu kano kalong ka ba shisha ne ka ba thok tang uble ubatip ya kane don ki baong ba kane gde ka jingthmu jong ka sarkar ya uneu khna alai kai bha da ka ba tho script bat don ki briu ki baong ba kam long ka ba la ba kum uneu khna red un la ban thok tang uble ubatip ya ka ba shisha bat ka ba thok kumta perlok ai ka jingmun jong phi hapo ka comment section halur kane ka jingjia huble shibuni phi baro